Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ba woh ki dieng, sahkut ka met uba noh ïap ha shiteng riat. Uwei u rangbah ïa uba la tip kyrteng u Bah Aibor Dewkhait u la sahkut noh ha shiteng jong ka riat bah kaba jrong kumba 500 mitar tam ei ei, hadien ba u la leit ban noh ïap ïa lade na jrong jong katei ka riat. Haduh mynta, na ka liang ki bor shnong kim shym pat lah ban leit sei ïa katei ka met namar ka jingriat palat. Kane ka jingsahkut ka met ha shiteng jong ka riat ka dei namar ba ki don ki dieng kiba mih hapdeng ki mawsiang bad kiba la woh ha ka por ba u la noh sha riat. Une u rangbah uba la don kumba 45 snem ka rta bad u dei na ka shnong Kynbah Malai kaba hap hapoh ka Mawsynram constituency. Ha ka jingïakren bad ki nongthoh khubor, na ka liang u rangbah shnong ka Kynbah, u Bah S K Dewkhait, u la ïathuh ba utei u rangbah uba la noh sha riat ka dei ha ka por kumba 8 baje janmiet ha ka 10 tarik u bnai Ïaïong 2023, hadien ba u la phet na ïing ha ka por mynstep bad ka met ka la sahkut, ka la ïaid mynta la saw sngi lynter. Une u rangbah u la leit ban shong ha jrong jong katei ka riat naduh ka por 8:30 mynstep. Hadien ba la don ki briew kiba leit khlaw bad ïohi ïa utei u rangbah uba leit shong ha jrong ka riat, na ka liang jong ka shnong baroh ki la leit hiar ban leit kren pynsngewthuh bad ban ïarap, hynrei kaba sngewlyngngoh ba une u rangbah um shym la ngeit bad u byrngem pynban ïa ki para shnong bad lada kin wan ïarap un tan lang ïa ki shapoh riat. Bad ha ka por kumba 8 baje tam ei ei mynmiet u la leit noh hi lajong shapoh jong katei ka riat, la ïathuh u rangbah shnong. Shuh shuh u rangbah shnong u la ong kaba pynlong ïa ki paidbah ban tieng ban leit ïarap ka long namar ba une u rangbah u bat da ka wait ha kti bad u dieng bad ha ryngkat ka byrngem. Kumta na ka liang u Bah S K Dewkhait uba dei u rangbah shnong jong ka shnong Kynbah Malai u la ong ba sa tang ka jingïarap jong ka sorkar ban leit shim ïa ka met ïap jong une u rangbah napoh riat.